Shubor nakaslem jong unongsan hima. Vice President ka People's Democratic Front uba yalam lenling do henen kasi kasitare ujemang arajar arpulai ulapan bana bola ino kam kum Vice President jong ka PDF Nongkrem Constituency Zonal Committee uba yalam lenling do ulapa da kasiti hau President ka PDF Nongkrem Constituency Zonal Committee hak baula ong baga jing ino kam ka jong u kum Vice President ka dena ka daw shimet ka jong u shu ba yalam lenung lakit bokit riang ya ka seng badia ki kam ki jam ki bakla le kong ning syam keniga puar ka pemerintah kumu Vice President jong ka People's Democratic Front jong ka Nongkrem Zonal Committee ha keniga puar ngakwa ban penpau ba mentasi ka sitarik menai besan jong arhajar arpulai ngala resign no keniga kam ke bangabat baru kata na kidau kidau simet ki jongahi ba ngai ba kane ka jinglong jiman ha ka sanyima sima menta kamlong syu ka ba yajbet ket kum ka bengi tmu ha bengi don ka parti le ta kadau ka jingso ka jonga simet ka pen ba kami hapsu bangan dangdon ha kane ka parti te na kata kadau nga labu ya ka city ban inokam hau presiden menta hai gesngi bat nang ni sakman nga kitbok kiruyang ya ka parti ba kanang yai biang hagikam gijam gijingtre gijongka nang ni sakmat nomor ngamdon bentai isu na bentai resmi bat kedi gini ke ba ngakwa penpau bat ngakitbok kiruyang bar ngangit skam bagi eki kam gijam ki banang ni sakmat kinyat bai ya irenti bagi niki arut ki amli ken margin ya ka PDF bat ka NPP atau kata ka dei ka dei ne dei ni ko bat kidau ngamla ban len ya kata namar ba harjing sya kat kum kanong rim jong ka parti ngi ba kadon kanong rim ka waskam hanrei habangi i kene jingki palo jong kini ki arngut kinong elam gi jongi ka penlong yengi kum kinong kit kam jong ka parti bangindu no jing syania ba dia kanong rim ka bangidon baro isu kata ngi ha baniang hala ka jong kanong rim hanrei bangidon ha ka parti bat kam dong jimut e isu pidon jingmu e ban paneso bat ki we bat ki sensari percaya dia kata ha mentara hi kepuar ngin 46 ban batai ngin sapet kepuar hi kan sabatai la ngin salit ban yasno berkiwi ki parti na kesong ha kajing yarai lang jong ki parlok parajor ki bedan lang ha kaniga parti